nga pedang sobhai phi sochisin ha kan ka YouTube channel jinga blai karteng siam bersing te perlok nginya page bar nginya ngap ya de jingkran jong i madu pastun ba ilai thu sai daladi shanga bat chapi ba ila kren ba u konedit u basyutit vote ha kapor election ba unam la ban chanslem bat unam la ban neslem bat kumju ya kata ka parti ka ba tit vote ha kapor election ka ba sampisa ha kapor election ba imudo perstun ila thu sai ba kata ka parti lane uta ubreu unam la ban neslem tikani ka de jing sisa kumba imudo perstun ila pla KMLA KMDC namar lada ong hi bangin ya jet ya UMLA ini did utau kandidat ubasula banwan IPSA yang hakapod election ngatrai kata soal abaklah pi kata la abaklah sibun bat lada uta unong sajid ru usem bet ba ngakwa banjob election tanda ka bang sulitet ya kinong tebut kata la abaklah bat kan mau tangawai lada kibalong kumta kinam neslem pimla baneslem namar kumo pi hak bakhadu kejing sisa kan pau namar banlong unong mikmat UMLA kumo pi kamde ka kam ka bingila ban le whitewashing whitewash sisnem arsnem pila ban le nrei hak pressure kam tam hak ne ka expectation jong pai ba ia we pu we UMLA ka barjur ba deng ta bangong pi kejinglong tenrai lane kejimbom nasap uto besajit ku memeli kan sapau no te perlok kan kapor ngakwa ban kren ya kan ka jing kren jong i madu perstun mono ya pi bangas ngau de sisa ya kan ka jing kren jong i madu perstun bai ong pa hakapor election ladak UMLA ubasyutit ubasulit ay pisa ila kren sai hangni ba ilai thu sai ba kata kala bakla bat kibriuru kibajit hi yaw tau ba ay pisa iong ba kata kala bakla kata kada 100% kada kajing bakla ka ba sisa kan kata omde kajing bakla ka ba kamkai kada kajing bakla ka ba sisa na ka aka ba kini kinong mikhamat jong ni kapor sa kapor ka ba kiya kiele ban thit bot lane ban khur bot na mata ka jing yakwa ban job haki election ban compete yagi election kata ka de jing sisa te henrai kumba phi phila pan pau kumba phi phila pan yo sngo ka de sisa thik kumta tangba ngakwa ban kern hang ne ngakwa ban ong hang ne bat mano kita kibriu kiba ai pisa hakapor election bat mano kita gibriu kiba letet hakapor election kai kita ka parti ka bathit bot lane ka ba ai pisa hakapor election kipat ba kin bisar kipat ba kitip ngamdan kamban batay sepang jong kata namar baro hi gibriu hakini gisngi bat hakini gisnam pila ya yo ban yamat ya ka pisa election haman la ka election dan retat anda hadin balami ka parti VVP baro kiya ben berkiya kan tho baki ong ka parti ka baduk ka bamdan pisa baki ong bakumno ula banyele election claim ka pisa ngano ai pi banyeng claim ka pisa kadai kata kanong rim ka bukhoj ka basuba ubreuhi ubayeng namata ka pisa kadai kajing yalam bakala yaw paj ba perkat perlok lani muddur bat mapi bat mangaro kumju lada ngamanta lane pi menta lada ngi ya be spa bat ngi yarha spa hakabakadu ngin poi sha kanyalam sha ya kata kajing yarha spa ka jongi kailam sha kajing jot dan rai kumju hakapor election ba ubreuhi ubathit pisa ubriuhi ubathit bot lane ubasam pisa hakapor election uta ukonedit udei ukonedit ubayalam bakala la udei MDC la udei
UMP lane de UMLA. Utau de UMLA uba lai lam bakala ya ka jaj benreu kumju ya ka constituency. Namar ka jing perkhat ngide ban klan ya ka bor jing perkhat bat ban pan klan ya ka perkhat perdan ka jonga ka jongpi. Thit vote ha ka por election. Ubala simram na katuka pisa ka bala sam habaro ka way ka constituency ka bawla sam sya kituki constituency ke ba hapo ka constituency kisnong ki babon ka jinglut ka babon onda ula job u hap ban stock shwai la de ya katuka pisa ka ba u la dep thit ye ki bot chung ha jong pi umpat la ban aya ka roy ka par ha kisnong ki thau ha ka constituency umpat la ban aya kano ka roy ka par ha ka constituency ka ba u yang u hap ban stock shwa ban penreben pla shwai la de namar ya katuka pisa ka ba ula thit ya pi te na kata kadaw ngon IP ba kadai shisha kumba I madu perston ila keren ha kani ka video tang ba mano kita ki party bat mano kita ki MLA ki bala thit vote bat ki bala sampisa ha ka por election ngin bishar hi ki pajba ki balayo ban pej na ka por sa ka por bat mano kita gi baay pisah ha por election bat mano kita gi basam pisah ha por election bat mano kita gi breu gi bala ben ya ka party VVP ka bamdon pisah ka bayeng election baki ong ka party ka bamdon pisah ba mla ban le ban yeng election le yakun ya ka MLA claim ka pisah teka bamut ba ngi ki pajba hi ngen sai bishar ngabat phi ngilong tanggiri pajba henry ka bor ka don hanga hapi ban ya bishar yauno breu bangi ngi sobit sobyang ban ay kata ka bor lani ya no ka party ka bangi ngi sobit ngi sobyang ban ay kata ka bor lani yaw ta ulakam sansyar ban pej ya ka bha ka miet ka jonga ka jongpi knang bangin lai na kata ka jing e bat ka jing jenjar habaro santali kisnam ngidei ban shimkhia yala ka jong ka jingkit kli ban suk kalawei ki khun ki kti jonga jongpi khamtam ki bala don lok don khun don kti khamtam ki khun samla ki badang he ki badang san ngidei ban klan ga bor jingmut jing perkhat watla ki bampat don lok ne don khun don kti ngidei ban sngeu thu shai badai ban ngidei ban pen klan ya ka bor jingmut jing perkhat namar la shale chisngi mano ban kandu jing e de mangama phi te perlok na kaliang ngajonga ngan penkut no hang ne ya kan ka video ngin sa ikan do pat next video kubleshibon.